ai ngủ yêu play cái chừng đơn ring cắt cái chừng alam cái chong u lam bat ngi leng ba chong gini kisngi ki panai ki blen yo baro bat kum ne pat ngiyo pat ye gani kalat hakaba kum kabalang ngiyo ye kaban shakri lang yo play leng ba chong gani kapur leng ba gani ka online channel jong kabalang ngi ai ku play pi ki para banget ke ba i baro ki badan ki yeng ki sam ki jong pi ki ba pet ye gani ka channel jong kabalang ki parlok ki ba i baro ki ba pet bat ki ba yo i bat ki ba shakri lang bat ngi kum kabalang ling ba jong gani ka channel ngin ya sedang no i ka jing shakri ka jong yu blay ling ba jong gani ka por kak tien jong blay ka ong to ai ngu hau try na ba ulong ba ba na ba ka jing isnei jong u kane junam to ya knut song tanat ya try pi ka perthai baro to shakri ya try daga jing kemen to wan hakmat jong u daga jing ruai ngin teng ye ka jing shakri ka jing yu blay daga bang ya so ye ka ban rai lang ye ka jing rai ka ba arspa arpulai na ka ba thamai arspa arpulai na ka ba khamrem kan yat ka gospel blay shaprang shakaleng ka perthai ban roi ha ka balang men siem to ai bantei ken mi bon hajar bla pelat na jingdum teliu ban im na India ngi ken wan rushan ban yaro nong pen im baro hitu dikhat bat hadin jong ni ka jing rai nga sngo baban karpat I Mr. RR lalu in sngo baban yalam mingi naga puli naga tin ga jong blay ban yalam ru hage jing duai so bang le chu blay ka jing duai ngan puli ka to ka ni tin ka khoi kan tang jung u bang la ban sem na ka jing rai sam bispar puai na gospel Matthias nang basan khat bakhat lai ter bat na ka sitiu apostle Paul sagi nong Ephesus nang basan khat ka bakhat san ter
kentien gi ba ong kumne ngan kmet ilai kmat sikilom nang no kan wan ka jing yarap jonga ka wan na utrai bala thau ya ka beneng bat ikundau nom sha bagan ki ka kejat jong me ta busumar ya me onom samthia hakmi uta busumari ki Israel onom samthia lemne yo thia utrai long nong sumar jong me utrai long ka jingka jong me ha ti ka man jong me ka sngi kan am sha ya me men sngi lemne ubnai men met utrai un sumar ya me na basne baro un sumari ka men sim jong me utrai un sumar ka jingmi shabar jong me ka jingwan chapo jong me nado menta hado bam jukun Gospel Matthias Pibilong kamlo perthai tilada kata kamlo kala blan da en pen bahapat eka nado kata amdan kamsyo eka ndai tang ban brat no sabar pat ban yo eka po kijat kibreu pibilong ka jing sai ka perthai amla ban buri ek snong ya ka bala bo alor lum lemne kim ju thang ye sarak pat bu eka po kasang Henry ka ding penyang syarak tek pensaya barok bahayeng tu pensai kumtai jing sa jong phi khmat ki breu bakin yo i ya ka jing le ba bha jong phi bat yo ria ro yau kupa jong phi ubah gi beneng stiu apostol Paul sikinong Ephesus tu khmi bha te kumno phi ya kom ki bam stan Henry kum ki bastan daga basius pa ikapor nabagi ni kisngi kilong basniu nabakum ta to wat long pi babit ndai ki basempang ke ai kaman utrai batu wat long pi babu a daga wan ha ka badon ka jingken wen ndai to long ki badap dau mun sim tongin pendam lang ha jing duai hablai buk pa jingi baham neng ang ni ka janmit jong ni kisngi ngidap da ka jing songu ime atrai malo priyo lang yang ni kisngi karpang atrai jisu ak bangiyo manwan machakri pan pendan borom ya ka kerteng ka bakut ka bakantang ka jong me hoaj atrai jisu bangi pet gini kiski gini ki po atrai jisu ngi i katno atrai jisu ka jing sa sitom jong ki khon ki jong me atrai jisu abangi kum ki khon ki jong me ngi myo wan man kiu sakani ka yeng ka bakui kantang ka jong me ban yo ban yaro ban pendan borom ban pla ya kerteng ka bakui kantang jong me ngi myo atrai jisu ban wan ya rwai lang ngi myo atrai jisu ban wan ya duai lang andre nganget scam atrai jisu ba mihi atrai jisu madan lam non kat atrai jisu hakni ka po atrai jisu hoi kani kalong online service hakba ka bon ki dekat jong ka balang atrai jisu hoi kalong ru ka jingker khu atrai jisu haba ki bon ki dekat ki jongi atrai jisu ki bam dan lang bat ngi hakni ka jaka atrai jisu ki yo ban sakri atrai jisu bat ngi atrai jisu ha ka bagi yo ban pet leng ba ka online service atrai jisu ngi scam ba ni kalong ka jingker khu hi atrai jisu ya ki babon atrai jisu ki bam dan lam non kat bat ngi hakni ka por hoi atrai jisu ngaduai atrai jisu ba me men dan lam non kat ba ka jing sakri ka jongi atrai jisu hoi atrai jisu kini kilong kiski ki ba atrai jisu ha ka ba atrai jisu ka jing ya lenti jongi kam ki kristan atrai jisu la ngia kandu sibun ki atrai jisu nrei ngi scam ma me mnia ya lam ma me ngi na ko ka por sa ko por na ko ka sngi sa ko ka sngi ha ka jing im ki jongi hoi atrai jisu hoi kini ka jing le jong ka balang ka jong me ka jing pelong kini ka online service atrai jisu kalong tangi baret atrai jisu nrei nganget scam atrai jisu ki babon atrai jisu ki ni i ki ba pet ya kini ka channel atrai jisu ki nyo ya ka jing ku atrai jisu ki bani na ka khat ka jing isnei ka jong me hi hoi atrai jisu na ya lam atrai jisu ya ka balang ka jong me kini ka jaka atrai jisu ndok ki store ki teman masan ki dekat komiti balang atrai jisu men ai ki ka bor men ai ka jing start atrai jisu beginang la ban pentelunin i kam ki babon jong ka balang atrai jisu hoi atrai jisu men ai me iki atrai jisu ka met ka basat ka bakot ka baklan mat ka jing mut ka jing perkhat atrai jisu ka apa kile ike ken pan bor na mi atrai jisu kana ba ike kile atrai jisu kan longat kam kaman ka bokhoi ka bukantang jong mi hoi atrai jisu na duai ru atrai jisu namtai i pastor atrai jisu buan
มันอายอยากเตียนก็จงเมียกันนี่ก็ปอร์ฮักกันนี่คลิปมัดฮักกันนี่ก็จันเมียอัตรายิสูหอยอัตรายิสูก็จึงเป็นแคร์ก็จงอีลองก็จึงเป็นแคร์เบรียวแรงเงี้ยสแคมมันก็จึงเป็นจันนายอัตรายิสูก็ลองนักแคทก็จึงอิสเนก็จงเมียต่ออายบักเอกบักกันมีเนาะนักชนตัวจึงเป็นสตอร์อัตรายิสูกันลองนักแคทก็จึงอิสเนจงเมียมันเนี่ยลำมาเมียอีอัตรายิสูยังกันนี่ก็จึงเป็นแคร์ก็จงอีอัตรายิสูยังเงี้ยสแคมอัตรายิสูบ่าลิงบาก็จึงเคลื่อนก็จึงอีลิงบาก็จึงยับก็จึงอีก็เตียนก็จึงมีหอยกิบบนงินย่ออัตราจิสูอยากจึงมันต่อยหากบางทีละมันเป็นไตรกรรมอัตราจิสูอยากจึงอิ่มก็จึงอีกิบมันลักสงิมันลักปอดบางงินลองชิจักแต่กิคริสตันอัตราจิสูกิบละอัตราจิสูมันเป็นอีมันละเปลี่ยนเตียนก็จึงมีอัตราจิสูเงินเป็นอีกิกรรมก็จึงอีอัตราจิสูหากบ่ากิเวปัดกิละมันยรอยกปาจึงอีบ่าบนังหอยอัตราจิสูใส่เสียนปัดกันด้วยงกระปัดมีมันเนี่ยยันล้ำมีกับบาลังก็จงมีกันเองจักมันเนี่ยล้ำมีอย่างงี้กุมกิดขัดจงกับบาลังรุ่มจูมีนางละมันจักรีมันเป็นดันบรมยังกระแตงกับโคยบุกันตังจงมีใส่เสียนปันมาอัตราจิสูกิลัดกิบนกิละกิจึงอิ่มกิจึงอีวันนี้บรองอีปันถึงจุสกุสมลองจูมันนั่นมันตาสตุกิอัตตากิบบอมจุกดรู้อาเมนIla poi shiko wai pat ka benta jong ka jing shakri ka jing yeu blai maka ta kalong ye ka bangin yo ban sngo ban snap ye ka kubor jong ka ktien ka jong blai bangi sngo kumen kum ka balang ning ba jong ni ka por bangi dan ringkat lambat ngi ka ni ka por I Reverend GP Karpang I bla priang ye ka jing penbet jong ka balang mat pastor kum bala duai ngi kamu blai un long ringkat lambat pi bat ka kubor ka pin ya sam ha preng jong iling ba jong ka ni ka por bat shwa bangi yo sngo ya ka kubur nga ktien ka jong blai ngin yo ban yo sngo ya ka jing ruai karpang na imes da ihun langstang ding ba jong ni kapur Waking up to a new sunrise, looking back from the other side. I can see now with open eyes, darkest water and deepest pain. I wouldn't trade it for anything, 'cause my brokenness brought me to you, and these wounds are a story you use. So I'm thankful for the scars, 'cause without them I wouldn't know your heart, and I know they'll always tell of who you are. So forever I am thankful for the scars. Now I'm standing in confidence with the strength of your faithfulness, and I'm not who I was before. No, I don't have to fear anymore. So I'm thankful for the scars, 'cause without them I wouldn't know your heart, and I know they'll always tell of who you are. So forever I am thankful for the scars. I can see how you delivered me. In your hands, in your feet, I found my victory. I can see how you delivered me. In your hands, in your feet, I found my victory.
Hagabaning kong ngapan pau kajing sungu yublay. Belapan la yang ni kapor ya kabangan yeng. Hagan ke yeng ke bekentang kajing try. Ya kabangan sam ya kubor ni baga ketien kajong Ngandom la kamdan pau kajing sungu ya ka program komiti jong kabalang hang ni pok mau prem. Kebajikan mau yang anu kapor ban ai bentah. Ya kaban sam ni baga ketien kajong ublay. Bagum ni kapor na kaliang kajonga ngorak kajing kublay ya pikum kabalang i pramait beit baro ki besyakri lang ding bang ni ka online channel jong kabalang kajong pi ban ngorak kajing kublay ron kabalang ka bangang adon kabalang presbyterian mokhar berkumjuk yang kesem kajong IP baro ban kajing duai kajonga kalong ding bang ni kajing syakri lang kajongi ni bakakitien kajong ublay ban ben kapor ka kordor ka bangin palaj por bangin syakri lang ublay nginyok ban mat kajing kerku ha kajing kejongi. Bat chua bangin pai, syaka ketien kejong ublay. In bukti ublay ha kajing duai. Nginya duai. Ublay ko pa jing ibha beneng. Sesien pat ko pa nginom lak kun pau kajing songu try. Ni bani kapor ka bakodor ka bangila bangidon lang kumnien ublay ko pa king kisem kejongi try. Hanun rajaka bangingidon ben syakri lang ya ketien kejong me. Mada ublay nya aingu ime try. Namata ki ki babhatam du ki bamale ke jing im ke jongi. Pada pedeng la dengi ben nya ini ke jing ling ban ka klam ka bangi kendu try. Dengan aingu ime try, baka pat long kalat ka bangi try nginum yo mencakri ime try. Pada blengi duai ni ban ka por ka bakodor try. Ngalong tong ubriu ko pa, bat barok ki bawan ko pa tang nang mi hip tang nang mi. Pada blei ko pa penun kami ngatang ko atiar ujome try. Kerening kong ngau bayang ni ka por try. Berkumju ingi barok kibas ngap bencak skor ke ketien ke jong me. Sengau kupai jong kerpat jing try. Maaf ki pop ringkang jongi. Pateng jusungi duai. Amen. Kebentan dekat ketien ke jong belai. Kedai nu Jeremiah. Kelanong baarp khandai kedekot ke bakat lai. Jeremiah kelanong baarp khandai kedekot ke bakat lai. Ketien ke jong belai. Yong kumni. Bapiwat yang Bapin siam yang haba piwat yang dagedok nut barok. Kan pin pulia yang kasih sin. Bapiwat yang pin siam yang haba piwat yang dagedok nut barok. Barga kubor hagni kena paisi kalong kumno ngilak bengin siam ya utrai. Kalong daga jingkeli ke bangin nyapet. Ba kumno ngilak bengin siam ya utrai. Baca begin poi syaktin ke jong blay ngakai tuk kana syapang kawin tuk kana. Bangi asno pateng syapang ini tuk kana. Bagini tuk kana kalong syapang kawai ke kun samla ke beriu blay. Bad ke belaka matla eka nadu badang kana kepok jong kemila ka matla eka. Bad kalong ke kun sweat ke bagi kemi kikpa kim dan syuk. Bagi tang tuk kana ke tuk kong kapor kelas dang kelas he kelas samla. Bad kali genduk samla yu way. Usamla syenrang utaru uberiu belai. Pada pakia syongkai, uni usamla ujongka ujukili ka ke bapikwa agdok nut ke jongpi ke bapitrang agdok nut ke jongpi. Bakani ke samla ke bamatla ke ong. Ke jingkwa ke jonga la kalong ngemon ke jong belai bangan ye ki kemat ke jonga. Kata di jingkwa ke jongka. Bakata di jing trang ke jing angnut ke jongka ke jing im ke jongka. Bakumta ki por ki yat ki benai ki yat ki snem ki yat. Kini kijing iet kijongki kena ye jan kijing dia kijongki. Bagaran kepai kapor kabakalayot ke kubor kabak kemen kijing im kijongka. Bagata ke kubor kalong badon uai ubriu ban dunia ki kemat kijong u ban ayaka. Bad kalalong ke kubor kabak kemen kabak kampaju asngau menu kijing im kijongka bakal shoot up ita kapor lano bakin let ben let ita ka operation nam tayaka bakan yo ban bu ita ki kemat kabak ubriu dunia kim itu ubriu dunia. Baik itu kana lingkot ke ong. Baik lalai cik hospital ban lek ke operation ban operate ya ke ban pendai itu ki kemat ke ba uni ubriul dunit nam takani ke samla. Bat kumtah bladep ik operation kalong sukses. Badin katuk ini sengi. Ki doktor ki nurse kila khot ya ka baki ran cik hospital ya ban law itu ke bandage ke blatap ki kemat ke jongka. Bat ki doktor kila kili ya ka. Ke ke ba pipi kwa ban ning kong ke jing im ke jongpi. Shua ba pingin plit ni ke pastor ke batap i kemat ke jongpi ke ba pikwa banyu ke baning kong ya thu ingi kata bangai kalong ke bakodor tamdu ya pi
Bagi ni kesamla kalau ong. Ngangam don syuk ke jing im jeng abano-bano. Ngadan tang unu samla bangang it ngakwa banyi ini kong ya u. Lagi jing bab jeng ni kesamla. Bat kumta ki ong kila law ya ta bandage ke basap ha kamat ke jongka. Bakal sedang menpej suki berngut bakal sedang bensyai. Bat kalai i tau samla jongka. Ba utau samla jongka ru ulong bamat la. Bakal sungsi cikat dei. Kalai lipai sila juki yang kesungsi. Kapoi sedang balik kiar yuni samla jongka. Ba uni samla lu sung thuak. Ba kini kesamla ka ba uit mentah imat kam i chu yang a. Ba ulaja si sendon. Bat ki benai ki yat. Bat hadin si snem. Kayo ban receive kawai ka letter. Kena kawai ki siti. Na uni usamla ba it Bat ka thok tang silan ka tak siti. Ba tak siti ka ong. Sobha sumar ki kamat ki jonga. Para banget be it ngilong kumju ka jing im ka jong iru. Kini kebentan nak tin jong blai ke Jeremiah ke thu engi kumta. Kong piwat yang pinchem yang tang lada piwat yang dak do nut baro. Bun sin ke jing im ke jongi ni ong bu blai sya skor jing duai jongi. Teng apa ke jing ki wan ke jing im ke jongi, ke jing tom ki wan ke jing im ke jongi, ke jing jenjar ki wan ke jing im ke jongi, ni sngo kum bu blai sya skor jing duai ke jongi. Ni so kum bu blai no yangi. Bad hukum kini kepor habangi kenduk ini ke klam. Bona pedang jingi don ke jingkili ke baper hagi jabiang jingi ba kedok nut ke jongi. Ke bangi ngim don ke jing jubab. Bona pedang ke jongi ngi question you play. Yong try. Balai ngila duai. Balai ni ke klam kamkut. Balai ki bahayeng ke jonga ke jenjar, balai ke ri ke jongi ke jenjar, balai ke jalla ke jongi ke jenjar duk ke dekat ni. Ke jing jubab ke dia kini kitin ke jong balai lembau Jeremiah. Kalau nong or khandai dekat lai. Kong piwat yang pinchem yang lat piwat yang ada nut borok. Ladang abuk dikui kintian kamut. Belai pikwat pinchem yang kada pinwat yang ada gedok nut jeng pi barok. Ladang pinwat gedok nut jeng pi barok pinom syem yang ada leleiru. Kada kata ke jeng mut jeng kitin ke jeng belai. Para banget biit. Ladang ipai naduk ke New Testament, haduk ke Old Testament, ke kitab ke barim, haduk ke batamai. Naduk ke Genesis lengi piwat pi puli ke kitin ke jong blai habu blai pelong briu beningkong berka briu ke beningkong ba ke per Eden. Commission ke beningkong tamduk ke blai ule kalong blai uat yu briu. Adam sino memedon. Bali pi puli ke kitin ke jong blai naduk ke Old Testament haduk bakut. Naduk Genesis haduk jing menpau. Kapan pau ben ya ke ke blai uat yang ki briu. Uit yang i uat yang kilang barok. Barka kitin jong blai ke thu engiru. Bau blai wat ya kedok nut ke jongi. Habangi pe itu ke bentana kitin ke jong blai Jeremiah arp khandai dekat bekat lai pini i hang tu ke baningkong kawan ke promise. Ba hadin kata ke boat ke condition ke bangi ngi ben pendep ladangi kwa ke promise ke jing im ke jongi. Ke promise kalong piwat yang pinchem yang barka condition kalong pihaban wat yang apat dak kedok nut barok. Para banget biit, dadangi kuat bengin wat you try. Dadangi kuat bengin syam you try. Kajing dawa kalong bu try udawa ini, bengi hap bengin wat ya kedok nut jingi barok. Ka klipmat ka bangi ngilek chublay, ka klipmat ka bangi ngipai chublay, ngia thu izin don kam ke jongi. Ka baning kong ka bu blay upet. Upet ya kedok nut ke jongi. Hatu kalong ka basisya em. Hatu ngiwat si syam da kedok nut ke jongi barok. Dan gipet nak probab kalau nong kebasau kalau kat apply kita jumlah ikong kumni. Tori kop ialah kedok note. Dah kebasumar dah banaki kimi kijing mi jong kijing em. Kebamut banak kedok note ke jongi kami kijing em ke jongi. Ke ke bangi ngilong. Ke bangi keren. Ke bangi ngiyat dan ngiyoi kiwe ki ngi kari kebami nak kedok note ke jongi. Syuk ke tin jumlah nak probab kalau nong ba arp nyau kat ba khandai kong. And pin puli ka kitin parang kam start but ka kam shy. Kong as water reflect the face, so one's life reflect the hearts. Kumba ka ka syat ya ka dur khmat ka jing habangi pet. Kum taru ka dok nut ka syat ya ka jing em ka jongi. Ki para banget kata ka jing shisha ka bangi ngim la bangin lat. Pat ublay jongi ni Jeremiah kal nong bakhat nyau ka khat bisi pau wong banga utrai ngayet iki dok nut. Ublay ujongi ublay bawat ikidok nut uwat ya kijing long ke jongi buna pedeng ke jongi kamtam perbangi dangrit isnat bahabin le akai tu jing le akai hide and seek dan ke bangi ong le kasih kijing kai le ere
Ni senat bahawa lek kai insik. Barka kamera mangtu na artli ka role ka banging ha bangin le, ka baning kong ka role ka long bang, jadi bangin ri. Barka role ka baar ka long bangin wat, di kita ka bari. Ubriu bari len ubadan ni ka role ba unri u persyang ban wat ka jaka ka ba jenjar tamdu, ka jenjar ka jaka ka ba tamdu ka ba tonong wat unum lap yu. Tadi ka role ka baning kong ka ba unong le, hani ka jing le kai ba ban le. Barka role ka baar unong wat pade, ba sik len to ba wat, ka long ba un persyang ba un wat. Yu ta ubari ai kita jaka ka ba tamdu. Ba un pelut ya ka bor ka jong u, un pelut ya ka jabing ka jong u, un pelut ya jing start ka ju ban lap hang na udon to bari. Mengamlak ban kelat tiki por ke bengilek kai jangan bah do mentang di lek kai di kena di lek kai bah ke di lek kai bad di kon ibarit i jongai bidang arsnem ru tang shulat por le ong papa tong lek kai re bad bang apai nga perkat chapang gadi ke di lek kai ke bangi ngilong kumju ru dai tat onda ke bangila pelut ke dok nut ke jongi dai onda ngila pelut ke jing start ke jongi ngila pelut ke bor di tang hang tang ngisa syem yu tau bari dadang shulat tang dep dadang ngam dalek tikena bang asyuyat churum sine ngam pelut por ngam penjenjar ngam boy ke nut ke jonga ngam boy ke jing start ya bangan wat yu tabari nganum lap lono ngai ka apply kumju ha ke jing im ke jonga ba jong piru dadang i wat yu try nya ban wat da ke nut ke jongi baro om de ke jing la ke jongi om de jing start ke jongi badang perkat chapang ke di bentan ke tin ke jong blai hani ka por ngakwa bangi pej lang ya kawin tuk khana ka bangi syam na ka tin ki jong play bangi ni tuk khana ka pila ban syam Lukas kalong bakhat khandai ka khot iwe hadu sipo Lukas kalong bakhat khandai khot iwe hadu sipo bat kani ka bantan ka tin ki jong play ke thu ngi syapang jong wi brio u bakerteng usakhayas ka kerteng ka jong u grong sakhayas badang ka puli kani ki tuk khana syapang usakhayas ka syam na kalanong ka baning kong hadu ka sipo jong kalanong ka bakhat khandai pin i hang tu ba sakhayas ka phang padeng jong kani thuk khana kalong hakada khot ka balai pak khot balai ka ongum ni tiu ula persyang banyu i u jisu kata kali ka phang padeng bar kata kali ka jing perlong ka kan perlong ini thuk khana ka bangila ban syam ka tin jong play sakhayas ka perlong yu sakhayas ban bu ek ting thuk khana le ban tho ak tin jong play kalong tang ba udan kini ka khot ka balai namar u persyang banyu i u jisu kwa ban i u jisu kadai tang namar u sakhayas u kwa ban i u jisu kala perlong ni thuk khana kum ba ka kalong ngi nyepet ini ka por ba kani ki adai sipang Jeremia ka bang pen pulir khot kala nong ba khat khandai ka be thu ngi ka blai ong wat yang pin syam yang la piwat yang do nut baro yak tin jong blai ka ong haba u jisu le ban ya Jericho usakhayas utip yo sngow ya kata bo jisu unwanya ya Jericho ka snong ba udon bar krin jumlai kong ula kwa banyu i jisu udai uai ne udai no kata de jing kwa jung sakhayas kata de jing trang jung sakhayas ba kata de jing angnut ke jong u ban nganget bun ki brio beta belin ki brio ki spa se ki hajar ki don ki ru ki kwa banyu i jisu ki kwa ban pej bar krin jumlai ke thu engi habu sakhayas ula kwa banyi iu jisu ula persyang balik pej ta kalenti ka bo jisu uyat kibriu kala don hang ta bubun belin kibriu kala yang ban pej u jisu ka jing ka bening kong ka bo sakhayas u kendo bon yo iu jisu kalong ulong ubriu balingkot umla banyi i kidan ki ba khamjrong ki ba syakmat umla banyi iu jisu ka problem ka bening kong ka bo sakhayas u kendo abo kwa banyi iu jisu kalong udon kan yang ka balingkot fiscal problem la ne jing khanglat da jing long kamet ka jong kata de jing ka bening kong tam do bo sai khaya su kun do bala denga pai syak jing im ga jongi kum ki banget da dengi kwa bangin i try da dengi kwa bangin syam yu try da dengi kwa bangin wat yu try ngi don ki jing ki bangi kan do ki jing im ga jongi bala se kalong kum sak hayas ke jing ka bening kong kalong ka fiscal problem ka jing long ga jongi hi ka ba khanglat i banyi yu try ni don ki jong jong ki jing ga jongi don ki jong jong jing syam ga jongi idon gijing kendo gijing im gijing teng kita gijing kendo gijing im gijongi teng gijing gijing im gijing teng kilong kedau ban khangi bangin i try bangin wat yu bat ka baar gijing ka bo sakhaya su kendo kalong kaspa ka buram dan ingin ong ka well reputation dan kata ka kerdan ka bau don kata gijing ka bening kong usakhaya su kendo reng aingu ublay mga puli di bentan ka tin gijong ublay
Usakhayas nganget urai ke dok nut ke jong uang. Hari ka sengi la dang ngam iu Jisu ngan melik pai syeng. Nganget ke dikatna ke motivation, ke dikatna ke jipen terang ke jipen ki ke dok nut ke jong u, ke ba u shem koi karai ke ba tam dok ke ba ule. Bar kitin jong blai kong ulakiu na lor udeng dembor. Tang ban iu Jisu ulakiu na lor deng dembor. Kitin jong blai ke thuak Usakhayas udi urong ba jong kinong krong. Kadang ong nongkrong gamut ki nongkrong hayau lan ki nongkrong ke bengi Hamadan hari lesingin bu ki ti ki tax collector ki officer ki bedon ke buram ki don ke kerdan ki don dah pok jongki pi perkat ubriu beran ni kata position ubriu brospa ubriu bedon not ak jing im ke jong u tang nomor ba ukwa ben iu Jisu un ki no jorong ding maso kam dika kam ke besok. It's humanly impossible. Baru Usakhayas ule ya kata u overcome ya kata ke jing ke ba u ya kendo uklet dot ya ke buram ke jong u uklet dot ya kata ka spa ke budon uklet dot ya kata ki ki budon ya ke ba ubat ke jing ke jong u nawar tang ba unyu iu Jisu mar ka dok not ke jong u kala dap not tang ba unyu iu try pada mangi pai si ke jing ke jing para mangi beit u blai ker khu ke jing jing di kilang barok ta kilong ki kam ki jam ke jong ki jing yo jing kot jing ki jan ke bengi pong ke bam ke bengi ngidi kayeng ka bangi ngisa ublay ukur ku paho engi hari ka basong si teng kalong ba teng ki jingker ku jong blay kilong ki mau jing thot engi bangin wat you try kilong man ki jing ka bangi ngin jan you try kilong man ki jing ka bangi nginum wat you ki por barok jong jing ka jongi kilong man ki kharai ka bang penyakhlat engi bu blay ka basong si hari Usakhayas u overcome kita barok mar ka dok not ka jong u kalong baik bo unwat you try ban nganget kan long kum ta yang aba je piru par kitin jong blai kong kan bo Jisu la yat nang ta ning kong abu Jisu yat u pech jong ding Usakhayas Usakhayas da ka kerteng khot ko Usakhayas to hiarno tu jong ding ka mien ngali ban sa miet hieng ke jong me ka pelong yang berkat abang puli ni ka kitin ke jublai ka pelong yang berkat balai bu Jisu khot Usakhayas boleh Jisu umkat ni kirong bakling do boleh Jisu umkat ni ki nong yalam niam boleh Jisu umkat ni ki beri ke hajan ni sigap dan buram boleh bu Jisu umkat Usakhayas kata dia jingkeli ke bang perkat ala dia Jisu dia boleh Jisu umpat ni kendu Usakhayas meno ke jing im ke jong hari Jisu utip de kerteng umkat Usakhayas bat ngangit ke dau ke bakongsan ke bu Jisu ukot Usakhayas kalong mar Jisu wi ke dok nut jung Usakhayas ui ke dok nut ke jong ba ke dok nut ke jong kalong hado kata ban lenlut ki ke baro tang ban i ta ra Jisu ang hak ni ka mit ngan let ban sa mit ke yeng ke jong me para banget kalong kum ta yang ngiru abo Jisu upek ke dok nut ke jong bar ka bakham snat do kalong ka kitin jumlah ke tho engi habo Jisu lalik ban samit ke Usakhayas ula ai ke testimony le ula ai ta ka jing phla ka shem sim ke jong u hakmat yung Jisu wong si teng ne ki ke jong atrai ngan ai ke baduk balang labam klop la dan memudu yang awang sausha ngan pen pai pat cheki pimut bu Jisu tip se Usakhayas bu du nong pop pimut bu Jisu tip se bu Usakhayas ule iti bam klub hari nganget Usakhayas ka bami ki dikintin kamdai ka bu uji ne se Usakhayas uspriten ne Usakhayas unchule e ka dim pensobhai utrai hari nganget kami na godok nut ka bejelew ka jong u ladang abuk dikintin kalong ka dok nut ka bawat utrai ki ish ning kong shwaya ladi ka dok nut ka bawat utrai ning kong ka ishwaya ladi ke isha lagi jong ki pop ke isha lagi jong jing duna bar ke isha kum ta ter ya kala jong om ki we bar ngai Usakhayas ai ya kata ke jing phla hakmat ku jing Jisu kadai baga wat you try isha di kum bolong isha li kum bolong usuk tho bo di nong pop usuk tho ki kam bole bar wong ngan asiteng di jing don jong aski baduk balang labam klop bagi dan ke membudu yang sausha ni jing don ke jongan iPad what a testimony kata gri testimony ke jong Usakhayas bat kam dei tang kata i tang yala dia bat ui ru kumjo ya ke jing don kam jing kiwe Jisu kam ong Usakhayas mar Usakhayas sai kamiet ngawan sa ing jong me kala ka bamut no
Le Zacchaeus ka spa je me ai no ari Zacchaeus ong hi ngan ai ki baduk try. Si teng di jing jangan ai ki baduk u i ka do not ka bawat yu try. Ka do not ka bawat yu try kai i jing kam jong ki wei. Om tangela di. Ngit kalong kum ta parogit bi yang iru. Ladang idon ka do not sisa ka bangi wat yu try. Om tang bangi la di hering iru e jing kam jong ki wei. Ngi ik jing kam ki jong ki, ngi ik jing den jar ki jong ki, ngi ik e ke bangi ngi don kam bangi nyarap ya ki. Kata ka do not ka bawat yu try. Bat kam simkut tang kata. Apa Zacchaeus ai kata testimony. Zacchaeus ai ta ka jing pla khamat jung try. Kam simkut tang kata. Ka don ru ka reward ka Zacchaeus yo. Bat kitin jung blai kong Jisu ulaong ka jing pen im kalawan ka yeng ka jong me. Ka jing pen im kalawan ka yeng jong me. Kat kata Zacchaeus ju expect. Zacchaeus simperkat ya kata ke ibaro. Hari ka jing pen im kalawan ha ka yeng jung Zacchaeus. Para bangit biit. Habangi pai ni ka pertei ka bangi im. Kat bangi dang ya bangi kun ni ka klam ka balen shop ka jing im ka jongi. Kam day yang ibingin question you blay. Kam day yang ibingin wat ki daw bangin yo lat. Kam day yang ibingin wat ki excuse. Hari ka por ka bangi ngin wat you try. Da ka do nut ka jing ibaro. Bar nganut bangan ong. Pala dengi wat you try de kadut baro u try ong in shem me you. Marka tin ke jong blay kam shulam ler. Ka promise ke jong kolong hooi but amen. Bar nganget ba u blay u nyalam ingi. Bar nganget ba u blay un ker khu ingi. Un ken khu king kisem ke jongi. Un ker khu ke jing em ke jongi. Tama thang kawai kalong. Pa ka do nut ke jongi kalong ka do nut ka ba wat you try por baro jongi jing em ke jongi. Pada bangi wat you try baro to ai ngin wat eladi. Angin pek eladi. Angin eksemen ila di, angin ili kong bangi ngilong. Badi hang ta ngiyok mat e jing kerku jong blay. Bad nginyu iru e jing kam jing kiwe ke jing im ke jongi. Ngin i ke jing dan kam ke jong ki, ngin i ke jing e ke jong ki. Bad gade ka taruh commission ke ba blay ubu yang ha ba jepi. Kemudian Teresa ka ong kewe ke jing ong, bad kalong ke jing ong ka ba kata pai ke yang ha bang yo ipudi kot iba thok spang ke jing im ke jong ka. Ka ong gumni dan di jing ong ngan ong ka tin pareng. Kung we make a life by what we get, but we make a living by what we give. We make a life by what we get, but we make a living by what we give. Kau pelong yang jing im kau jangan ada ke bangingi yo. Kau pelong pat ya ke jing im kau jangan baro. Kau ada ke bangingi ais kiwe. Bat ngaduai ba ublay unyarap engi. Ngaduai ublay unkurku engi. Habangingi asyak skor ni kaketin kau jong nganget. Kan pen pliet iki khmat ke jongi. Kan pen pliet iki khmat kan jaman sim ke jongi. Ka bangi ngin wat you try da kedok not jing bato tip. Bu try ru upet ya kedok not ke jongi kom bangi ngilong. Ublein kur kuingi, ublein ai borngi, ublein ta keburom ke jong u. Amen. Tini ka por ngi yo par win sim mentalang ha bangi lit lang ublei ke jing duai. Kom ba ka balang ke jupen bet. Bangi yo lang pensim mentau boleh gijing duai king kisem ke jongi bagi jaka hanu lu bangi don in sim mentau ni kapon lai lut in let lang boleh gijing duai in buti boleh gijing duai in sim mentau lang gijing duai king kisem ke jong piru kat bang lang duai hang ni ha bapau tin kapon ni ang boleh gijing duai hajan jong metrai ko pang yuan lemani kapor ka bakodor kapor ka bakerpang kapor ka bakentang ko pa ka bangi yo pensyakri lang yame kumnin try ko pa. Wada pering gijing hapring babun ko pa gijing khanglat ka bangim yo syu bangin syakri ku bangi syakri mi kipor ki snem ki bnai ki blalet renga ingu ime try ko pa me aip ini kalat try ko pa bangi ben syakri king kisem gijongi try pada blai ko pa melong ublai ba krau try gijing ki jome gijing krau gijing isne gijing try ko pa ngimla ben sung thu ben ngimla ben cham phanglut yaki na blai ko pa ban ngi aingu try ko pa liba kini kapor ka kodor ka bangi la main don lang ko pa kilong king kisem ge jungi try dong ini ngi jaka bangi don ngi sim bentan ablay ko pa lingba kini ka program ka balang ka pen bait try ban ngi scam ko pa kalong ge jingker khu ge jing im ge jungi try ablay ko pa ngilong ki brio try ko pa hoot ko pa ngi dap sibon jing bombet sibon ge jing bombyang ge jungi try sibon ge jing duna try ge jing im ge jungi try ko pa pat bunsin ko pa kodok nut ge jungi try ko pa kamlong ngum kodok nut ge jume try bonsen ko pangi ya iki mon ge jongi trangi ya iki lenti ge jongi pada bagian duk ge jing ge jing em ge jing trai ko pa bonsen ko pangi bu ge jing kli trai hak jing adai ge jongi bat me
Dengan anggu imi try baka ketien ke jomil bani kapor kapa kabaya tho engi kabakran yengi try kapa kapansung tho engi try kapa kadi gedok nut kabatam badi gedok nut kabame mewat kapa balading wat imi gedok nut kejingi barok try kapa ngin syam imi try por barok ablay kapa hoy kepada niking gisam kejing try kindu kejing kejing kejong ki try iginduk kapa kejing pang kejing hitam iginduk kapa kejing jenjar kapa kabangi try kapa tang mame melong ublay bet metip kapa iki Pan ngiduai ko para nunu ke cakap bagi kidon try. Kakti ke jong metrai kan long halor. Jong ke jing im ke jong ki try. Lagi dan ke bapang ke basitom ngin ablay ko pangaduai ko pa memlong ublay try melong nung pen kriya ubakraw na try. Bad ki egi bamlong kamat ubriyo try kamat jom ke long bala try. Ban ngaduai ko para kalong aman jom try. Men weng ko pa jing pang jing sitom ko kamet ke jong ki. Bad ablay ngaduai ablay ko pa ni ka por try ling ba ka ni ka klam ka bawan ngin ablay ko pa. Kabangi try ka pangim sung tho ban ngin lak man syampang try. Ada gum ki banget ke pangim dan kejing artatien try ngin kejing nget ke baskem ke bay melong ublay bang lak men syania ke por barok try. Ban ngitip ko pa ki ke barok ko pa ki long ko pa kejing tip ke jome try. Bang nget ko pa ka sedon ko por bay ki ko pa kin sakut. Patrai ko pakat bagi nang yat ko pa bagi nyale ini ka klam trangi duai. Baka bor jeme ka long kejing im kejing try da long ko pa nak kinunu ki benta try ko pa ki bedan ki benta ka bakraw ko pa bagi nyale ini ka klam trangi duai. Menai ka bor ki try, menai kejing start ki, menai kejing syampang ki try. Bagi yo ban mat ko pa kita kejing alam ko jong me try ko pa. Pat sin ko pangi duai mta ka balang ko jong me try hang ni try. Ki pastor kinong syarai jong ka balang baro enta ki dekat jong ka balang le baro ka bagi don try ngaduai ko pa men kerku ko pa la jong ka balang ko jong me try. Da kejing kerku blay ko jong me try. Pada blay sisin ke pangi duai lemani kapor ke koridor ke bangi yo try. Ai kalong kejing kerku kejing im kejing try. Ai long kejing kerku ke pai ke mensim kejing try. Ai long kejing kerku kejing sem kejing try. Pat try pa pliet ki kpat pekenja mensim kejing try ke pa ke bangi i try ke keti ke jong me try. Ke baya lami kejing im kejing try. Ha ki por barok jong kejing im kejing i. Ban ngi ai ngut reme melong ublay ko pa. Ublay bawat ke mensim kejing me wat ke dok nut kejing try ko pa. Pat ai ko pa ba ke dok nut kejing try ko pa bunsin ko pa ai kan long ke dok nut. Kabawat emi kipor barok try. Bagan mundan gani no kejing duna try kan kejing bitingit try. Ada don kejing duna dan pencana ya ka try. Bagan long kodok nut ko pa kapedang hun kamat ke jume try. Ayu ko pangin long kamat jume try memelong ublay ko pa. Metip idok nut jing ko bangi melong try. Mi kejing mot kejing mi ilot ko pa kejing emi syapar syapok jing try. Pan metip ru syabangingin pan ko pa. Pada belang ibu tilut gini jing dua jing barok jing kerpat jing kiti babuan kejing isnai ke jume try. Man ma pergi pop keringkang di besusi kaman jome. Lai ni barok ni pantung Jisu. Oblong jok menin mentah. Bacira bam cukut ru. Amen. Ni mlak klam da pen pau ya kejing sngungu ka bakarpang nagam ta ipstor GP karpang. Ibala ay kubor padang jongi ling ba jongi ni kapor ban ngangai skam. Kanong kejing kerku nagam ta jongi lang baro ki para banget ke bait ke bapet ala ke jongi yang gisam. Kanong kejing kerku kanong kejing kershan bor nagam ta kejing em kejing ikam tam. Bagani kaktien kejong blay kanong kejing kershan bor ngi ha bagi em ha ka bakum gini ki por. Ublay nang kerku i pip store an kerku i ka yeng ka sam kejong pi nang i ai pi ke mat ka pat ka bakot ka bakya. Nang i ai ru i pi ka bor kam tam ya ka pinang la ai ka bani syakri khamba. Bari an ya trade up ya ka kam kejong blay ha ka blay ulashnya api. Ni ai ku blay ru ya miss dai hun lang stang ibala ai ya ketu kecing ruai ka bakarpang ka balong ka kubor apa deng jongi ling ba jongi ka por an hi kam ublay na ya kerku ya pi na ya ai pi ka mat ka pat ka bakot ka bakya na ya kerku ru ya ka sap ka ba pi dan ya ka ba penang la ya syakri khamba ya ublay ya ki por baro jong kecing em ka jong pi ngilapoi si kabangin penuai no ya kecing syakri ka jong ublay de ka bang ya so pat ban ruai ka jing ruai ka ba arspa khandai punyo naga batmai as sispa arpui naga bakamrem mensim jonga tu penggentang sei ka baman par atrai bu ka jinglong khut ka boneng haka doknut balaswai bansa koma leile shawe wadasha bad adin jonga ni gejing rai ngas ngobaman karpat yang store GP karpan in ngobaman pelat ingi de gejing kerku penuai Mensim jonga tu pen kentang sei ka boman paratrai bu
jing long kut kabun neng hakado lut balas wai bansakuma lele sha we wadasha bansakuma lele sha we wadasha tung kiten rai jing long real play shapoka men sim jongi ten rai ba il birushi shahakaji long jong bi kum kisentiu ba iten nat long kikam kum kisentiu ba iten nat long kikam jing im janai ban ya selom kum kangam ka jing hun play kam korshisha ka jing ya ki bai la gorbeteng spa bashisha long ban shong jiu nom ban me spa bashisha long ban shong jiu nom ban me habashoya ngaki yong habashlei baben ki hakilom ro habakendo ngalatan bahang nidum aban skautu ya kajing long kut klempop aban skautu ya kajing long kut klempop Try pelain i jingker khu kepakan sai tam do ojong me. Bad ai ba jing iba jong blei kepan bom cukut cibom cukut. Ke jing ai jong discuss bu try. Isok bathiang ba pentingan ba chai bo jum sim khu. Ai ni lai jing khu blei ni sa bangi ke beseng ke kerteng ke jong me. Ke saat ka balang jong me. Bad kirunget ke jong me ke syakri pemborom kerteng jong me. Hang ni keri bet keleng strap perthai. Menta serta bom cukut ru. Amen.